Saya sian pan iwan shapilem ba jeng nega program kene kene por ke jong pi baru try bat nganget ba kene ke klemat ublei un kerku pat ipi saya sian bat kum juro kat bengang mani bari roy try plaban snok ti lang bat ni plaban mani lang ban ni ro lang ke keteng jong try par ngai blain kerku ingi kat ba fidang mani bat kat ba fidang shashkoro na ke jing pusani ke tien ke jong blain ba jeng ni ke jan miet Tini ke por ngile ike ban money try, pa flowers nok tilang bat ngi. Jong mi shadu ki artaba ki kosiu kende utale yun pla ba Jesu de utra ki kosiu kende utale me a tribe and real baroque and rhyme. Haka hawk me sunshine, junong in yai penda, jing crowd jong me shadow ki artaba. Ki kosil kende. Jesus
kin go pale ne gede gajan mir ki kosio ki jongi barot ra kin dem krawa kamat chami able jesu ngi dem si me me o ngi dem kamat chami ngi mani me try baru telit barong fly ka kerteng ka chami ya ka bor ka chami ka jing kraw ka chami jesu oh gimana bikin ku try dem siem me aplingi plaba me long try ki try usiem ki siem get go try I'm not the way but the Lord show me get go try I'm not sure come me Jesus bakora jonga kaperte barok ka dem siem me get go pa go ngi barok get go try ki jing thao ki jing pen long barok kena badam kraba khamat cho me get go try ban mani ka kerteng ka cho me get go try badam siem me cheese bakora janga badam ki khosio khamat cho me get go cheese bakora janga uday utra ngin mani ya uday utra birthday dem sim ya ki kosil kinde utalion pla ba jisu day utra ki kosil kinde utalion pla ba jisu day utra ki kosil kinde oh ki kosil kinde utalion pla ba jisu day try utra ki kosil kinde ki kosil kinde utalion pla ba jisu day utra ba jisu day utra ba jisu day utra hallelujah jesu ida bakmat cho me tro oh jesu yong i de begin go pa de ga jami i bandana ga jeda kat ga cho me jesu i ban mani me bandam si makmat cho me tro i de me jesu oh jesu oh jesu i de me get go pa kadang kan bi i yo jesu ne ga jami libat mani ni play bangi i ba wala i chwa i ga jing me cho Slebaran try jesu i de me jesu i de me i ban mani me tro i bandana ga jeda kat ga cho me jesu ngai yami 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 oh jesu shibani you try shiban mani you de tingi ka tonot ka jungi shiban jesu i de me try oh jesu ngai
Yesus ni kacan mi Yesus nama ni Yami Yesus nama ni Yami Yamani Yesus Mereka berkecing tam di seleban mani Turai kecing jaja jaga donut kecing iskleman Insya-Allah mensiap aku jauh beliau menteri ke donut kecing jar. Kat bapidang mani rengkat bangi ni kejan ni nak kecing jar. Hak cakap ke bapidang mensiap aku jauh beliau. Unwan ni ke bandar rengkat bangi. Kurang beri syam ni pi. Mani try ni kejan ni cuma ni Yesus. Syong try ke iet je mi kadang siap je mi. Ngamani mi berkat bapidang mani try. Ublain wan mani syam pi. Ublain wan ya kaban le nam tak jingam ka jong pi. Wat ban jubah bro. Ya kecing keli ke babuan ka jingam ka jong pi. Balong ringkat bat pi ka jaga ka pi dan video sko ke jing darkat ka jong ling bakta ka jingam ka jong pi. Video sko ke jing darkat ka jong ling bakta ka donut ka jong pi. Video sko ke jing darkat ka jong ling bakta. Ya ke mensiap ke jong pi ke donut ke jong pi. Cuma ni try ringkat beri ni ke puara ke ni ke janmian. Syong try ngamani me Yesu. Ngai iya je me Yesu. Ngamani me Yesu. Yesu ngai yami. Syah bangin petkut ini kejeng mani kejengi Mas ngau kat banganang mani kini ke kelemat kat banganang Ruai ni kejeng raji sungai iya jemi Ngam cep kat nungut apreng topik bas ngap ya kini ke program Hak jaka ke bapi dan kini kejeng ruai ke ketak ke donut ke jompi Masa wan siapa kok jauh beli Ukraina ngaba Lardan apreng jompi pim yok mat ya kejeng iya Kejeng iya ke bapi day Ya kaban yo nanu desi kelaban long nak meki kepa pis ngau ba pim yo ya kabagum kata kecing ye kaba pidei biang ban yo lesi utnga lani ketengah pis ngau ba pim yo ya kata kecing ye kaba dei biang na utnga jong pi lani na ketengah ka jong pi lesi ki kon pis ngau ba pim yo ya kata kecing ye lani meki pa pim yo kata kecing ye na ki kon ki jong pi Kumba pipi expect lan bi kimi lenti bakin iya jepi. Desi ki parlok ki bayang sam. Kino ki badan na kini ka kelemat ki basngo ini ka program. Ubleyu iya jepi. Ujisu iya jepi. Barula iya jepi da ka jing iya ka babam jengkut. Baik kini ka jing iya ka jeng o kalong ka bam la bani jor bat kanu ka jing iya ka dik pertai. Kini ka jing iya blay. Kabakat hadu bau lawannya kaban IT not dah dia lor joga dingna ban sius pa ban pet emingi ban the ye ke jingi ke jugu suka donut ke jungi sup diang ye ke ni ke jingi in royal assistant si sien arsien bat pila ban is nok tilang bat ni ban try nge iet me ban ai ba ke ni ke jingi ke jongi kan runga ke donut ke jonga kita engar ni ke jingi ke jongi bat kat banginang mani
Ublay wan man kita ipi de gajing iit gajing u pediang ini gajing iit gajong ublay. Balada fila Yoshua gajing iit gajong ublay. Ngarang pi ban kan pen kelai gajong gajong pi gajing im gajong pi. Bat pin yo snow ba gajing iit play. Kadua yo gajong gajong pi kan pen kia ya pi. Bat pin yo ya gajing iit ru gajing iit ke bapalat ya gajing shampang gajong gibriu. Never roi yang stang si sinasi ni gajing roi. Kumpangi ya rap lang ya ki. Parlok ki jingi ki biit batang ki jingi basngoi ni ke program bikin yo ru ya ki jingi ke jong play kat bangi dang snok tilang pan roi ti le pan roi sai sin arsin bari din kata in jam shi wei pat ka benta jisui ye me jisui ye me tro bari ngat ba mi ye ken ko tro mi it shwa ke jingi ke jong Shuanga iye me Jisu ngai yame Jisu ngai yame Oh Jisu ngai yame Kat ke jom etroai ngangat pergi khon ke jom ke os ngak ke jom kat ke jom bikin mat ke jom kat ke jom hallelujah Jesus ngi ayu etroai ash me ke buram ke jom ro am dan shot na lord to me do way pat ngi ye jom etroai ngi mani Jesus amen. Hagani ka por ka mentangin let kendiat ya ka bangini pusan na kakting ka jomblay. Bat hagani ka janmit ka por ka ba don kam ya ka bangini pusan na kakting ka jomtrai. Bat mentang kwa ban penpai pi sa ka gospel kat kumu Yohanes kalenong ka ba katway yani puli na ka dekat ka ba saupo. Ujisu laong haki ngam shem laong hapa balada panget panyoi ya kaburam joblay hangne ka ktin ka joblay ka ong bau Jisu ong ya ka Martha bat ya ka Mary hatungam shimla ong ya pa balada pa panget panyoi ya kaburam ka joblay hagne ka jingya lenti jong ka Mary bat ka Martha kane ka ying ka basa khun sweat hadin bakila dono ilaw jong para tingga jomblay ka ong baka negalong ying kalay kendo ya ka jingja ka basongsi haga jingyat lenti jongi kum gibreo ka don ka por ka bangiyat lenti lumba ka jing songsi ka don ka por ka bangiyat lenti lumba ka jing katang
Kadon kapor ka bangiyat lenti lang ba. Kajung do no ya ki bait kajungi. Kadon ru kapor. Haga ba piyat lenti pi do no. Ya kaspa kapo. Pila ru bandu wa ya kakam. Kaba pi chutre. Hot kidon ki pori ki kay baro. Henry haga nga janmet nga kwa ban penken mau pi. Kadon ru kapor. Kapor kajing pen pai pat. Kapor kajing pen pai pat. Kani ka janmet kabanga kwa ban penken mau pi. Kani ka kapor kajong pi baru try. Kapor kajing pen pai pat. Manu bala ban pen pai pat pi. Nagata ka ba pi pila dono. Detangu Jisu bala ban pen pai pat. Detangu Jisu bala ban pen pai pat ya kata ka ba pi pila do. Dan na preng jong pi pila dono ya ka jengkot jengkia. Dan na preng jong pi pila dono ya ka business ka jong pi ka kam ka jeng tray ka jong pi. Dan na preng jong pi pila dono wat ya ka yeng ka sem ka jong pi. Kumbalong ya ka Mary ba ka Martha kila dono yu paraw ba iit ka jong ki Lazarus. But ka Bible ka ito ka ang ba ka Martha ka ang yu Jisu ka mentoy siya ko kanrat ya ka bangin lech ka ni ka lumjeng tep. Namar upara jengi kata ulasma iutung. Namar kadon kapor kabaka iutung kalawan ya kaban. Jungo ya ka jengim ka jong beriu. Hakum ka ni kapor ka Martha ka sutho baka met jong upara jeng ka latap dake iutung sudah. Kalaban long bahaga jengim ka jong piru pila du lat pila kut lat pila du jeng kermen. Pisngau tangka ba puot sudah ka ba don saudong jongpi. Pisngau ba mdan syu kalat ya ka ba pipin light nang ta. Rega ni ka di ka kubor ka ba sultanat na ka benda jong nore jong noha ka ni ka janmit. Kani kalong ka kubor ka ba na utray. U Jisu ong kumno ya ka Mary ba di ka Martha. Wong ini gintin. Hatungam siyam la ong hapa balada pa panget. Panyo iya ka buram ka joblay. Hagan nga juk ka por ka banga kwa ban ya thu ipi. Nga kwa ban ongi ka nga juk ka kubor. Hatu pimsiyam na tip mo. Balada pi pinget. Pinyo iya ka buram ka jomlay. Pilayat lang ba? Kijing kendo kijing isyam. Pilayat lang ba? Katem ka serngiw. Kajingyap. Badon na prenjong piru pilamat wat. Ia ka sni jong ka jingyap aga jingyam ka jong pi. Henry ka nigar ka janmet ya ka baut raiwang. Lada pinget pini ka buram ka jong play. Bat ka Bible ka ito ka ang Jisu la onga ka Mary ka Martha. Bat kita ki badan saudong ka jong u. Jisu wang yang yan ilet. Siya ka jingtep ka jong Lazarus. Ngamtip ka nungot na preng jong pi ba ka nigar ka janmet ya ka baut raiwang kat wang yang yan ilet siya ka jaka ka ba pi ilet ya ka tma. U Jisu ang yangin ilet siya kajaka ka ba pipila do jingkermen. Yangin ilet siya kajaka ka ba pisoso ba pila dulot ikikay baro aga jingim ka jongpi. Baru Jisu ukwa iya ka ban penpao. Iya ka bor ke ikhtiar ka jongo. Bahagata kajaka ka bala penduk jingkermen yapi. Hagata kajaka ka ba pisoso pimdan siya ikalat ka lenti. Bahagata kajaka ka ba pisoso baga jingkot jingkia kala jengay na pi. Satang ka jingyap ka ba ap yapi. Henry lada piyat lenti ba do dry. Udry hagata ka janmit unle ya ka kamba nagabanda ka jopi. Hatu pimtip baka ni ka klimat ka de ka por ka jong pi ba do dry. Ki ba don na pneng ka jingpang ka jingshitam. Nga kwa ban kren siya piya ka ni ka janmit. Ka ni ka de ka por ka ba dry kwa ban pen kaya yapi. Kani ka di ka por ka ba pinpediang ya ka jingjingam snam ka jong dry. Bagan tuit na do kli di kisla ka jat ka jong pi. Kani ka di ka janmit ka ba pinpediang ya ka kamba ka jong blay. Ha ka jingim ka jong pi. Compare. Badok sodong lakar tawir da kaput yupi. Henry don yu blay boong. Ngalap. Ia kaban penpai pat. Ia kaban adono. Badang ni ka Bible ke tokong bu Lazarus ulayap. Ngidon yu blay boong ngalong. Kajengim. Bat kajeng mipat. Uji sulong ujingim na kabanda jampi. Kani ka di ka por papiyong turay. Nganget
Bada ba pinget pin yo ia ka jing penem magane ka janmet. Dan na pleng jong pi pil do jing kermen pi kat ka ba pi le pi sngow ba kam say so. Re hagane ka janmet lada pinget pin yang badu try haga jaka ka ba pi don ong try nganget ngan pediang ka jing pen kia nganget ngan pediang ka kamba nganget baka eke ka ba palagan ja ka jing ka janga nganget bakata ka kam ka banga ngatmu haga donut jonga kabadon haga mensim jonga troang nganget kan urlong shisha haga kerteng ga jongu jisu badan na preng jong pipi ong ngadon ga jingmlien basniu kabangamla syu bangan yele persya egani ga kam egani ga jingmlien basniu agani ga janmet pin yang ringkat badu trai banongi kita ga jingmlien basniu lakut kapor ga jangpa ngan yang pat sa shisien ubriu batmai kabriu ga batmai ngan omle syu ikikam ki banga jule barbor ngan sedang ban yah egalenti ga jing tma jong ga jingem utrai le ga kamba na ga benda jong pi ga kapor dan na preng jong pi ga business kaladu Andre minta pi le ka business ringkat badu utrai unle ka kamba haga business ka jongpi utrai unle ka kamba haga business ka jongpi dan preng jongpi pi ong ngala duk ngala kerdu ngamdani esyu ken mau ka eka ba pi don bat pi minta na kata ka ba pi don utrai un pen man ba badan na preng jongpi kat bangadang kren agani ka por ka bang minta pi ngamdan esyu haga jingem jonga la lut baro usai tanu la lutilut na pi andre ngakwa ban ong yipi Kaya ka ba pipidon menta, katno pidon menta, ha kajaka ka ba pipidon, menta wat ilade kaya ka ba pipidon ha kajingim ka jongpi. Lada pidon tang sandali kikpu bat artali kidokha, let show Jisu, utrai un penman baha, utrai un penman bun, na mar ka ni ka di kapor ka jongpi bad utrai. Badan na preng jongpi piyong amdan syu, longkum ka to ka riu kandai ka badan tang kandiat ka umpniang. How kelong jongka kani ka di ka por ka bau trai wang rung bat nga sa ka kamera pini iya ka umpniang ka batang kendiat how kelong andre kan nomor ngatsu hadu bakan penslelut ya baro kita ki kiu ki bateli ki badon haga ying ka jongpi dan na pleng jongpi pi ong kelayap ukon jonga benda haga drugs haga kiat haga kalai haga auria ula syate syakom benda udon haga jaka jong ka jengyap haga jaka ka jengtep haga ni ka janmit kumbau blay wong yu Lazarus mi pat na kibayap haga ni ka janmit ki kun ki jongpi kin mi pat na ka drugs kin mi pat na ka kiat kin mi pat na ka jeng kalai kin mi pat na ka jeng auria kin wan ban ayat ringkat padu Jisu bat kin long pat kin nong pla ka jong utrai lada pinget haga ni ka janmit ong trai nganget kot ka kerteng ka jong utrai pada haga ni ka por ka membenta pikren ki kun ka jongpi haga kerteng ka jong Jisu kin snap bat skor bat ka bor jong ka dijok ka bor jong ka jeng dum ki bor jong ki drugs ka bor jong ka kiat ka bor ka jeng kalai ka bor ka jeng auria kin chu hap no kum ka sarau na ka jeng em ka jeng ki pinyo iya ka jeng em ka batmai ka bautrai un le ki kon ki ti ka jong pi aga yin ka sem ka jong pi ke ka bampat juja menu kan jamanta de tang ka ni ka we ka bang kwa ban kan mau mi utrai Jisu ong habaudan hakmat jong ka jeng tep jong Lazarus Raji suwang tu kelino iu mau weng no iu mau tap agani ka janmit weng no iu mau tap ka donut ka jongpi weng no iu mau tap ka jeng bomnget ka jongpi weng no iu mau tap ka jeng artatin ka jongpi weng no iu mau tap ka jeng syaptin ka jongpi weng no iu mau tap jong ka jeng tang weng no iu mau tap ka jeng artatin weng no iu mau tap uba tap no ya ka jinget jongpi Henry minta beli ya ka donor ka jongpi hakmi usim ka borom munwan bapani i ka borom ka jongle kita ki ki badan saudong jongpi ke ba pipila i kum ki bayap Henry haka kerteng ka jongu Jisu ken ki imbiang sa sisen ken ki imbiang sa sisen lada pinget pinong nganget bat ngan pech saudong jonga ngan yo i ka jing im ka jong blay ka jing im ka jong Chris ka bor ka jong mensim bakoy kan tre saudong haga jing im ka jonga haga yin ka sem jonga haga business ka jonga haga jing tia ka ba pipi tia menta pin yo i yo mensim ka jing im un tre ka jing im ka jong pi ki bat ko sedang ban ya ki bomla ya ka ban kin ka jing tia ki menta yeng ya ka kerteng ka jong Jisu Kiba beria sedang ban pet ka Bible pelit ka Bible puli da ka jenget pi kata ka kmat beria ka jeng pi kan lain no dan na pring jong pi kiba pang ukit ni
Bap ki doktor ki om dan jengker mensu hagan ka por bu ka kti ka jengpi ka jaka ka ba ukni udon kran ka ktien jeng ka jenget kran ka ktien ka jeng pen kya kran ka ktien jeng ka jengem uniu klai jengpi hagan hi ka klimat unyo ka jengem ka batmai na Christ Jesus kani ka ka por ka jengpi bat utrai ubala balek ka kamba na ka banda jengpi atu pimnget lada pimnget pidono banyo i ka boram ka jong trai en relada pinget hagan ka janmet pinu i ka boram ka jong trai ublen gor khu pi hagan ka janmet nga i no e ka por ka badang sa i hapdeng jong pi badu blai kani ka kubor na trai ban nga i pat happy lada pinget pinu i ka boram ka jong blai Masa itu yang i ke ega bau trai ule aga jingem ka jong pi namar ka bakraw na ka bakraw tam ka lada banja mbintahi haga jingem ka jong pi kat bapi danget ujisu ong i ka kentei katuka kentay ka nung kanan wang ko ka brew ka jinget ka jongpa kalpen kaya ka kon ka jongpa habaka nget hau jisu ka kon ka jongka ka layo kya ko kikmi kikpa sangeno ka jingjam sangeno ka jing songsi sangeno kata ka jing pat donut ka jongpi yang hagi kejat jong ka jinget dem hagi kosil ka jing duai ban minta pi ong trai rai ka kti ka jongpi ban ong trai nganget pinu i ka kamba ka jumlay ngaru ngan kemen haba pin yatu yingi ka ega uble ule ka kamba ka jingim ka jungpi ngan pelong ka jing duai na ka benda kitu ki banget ki bomnget pi dona ya ka jing kular ka jong trai an re ki banget ken pediang ya ka jing kular ka jong trai namar nau jisu kawan ka jing ai baga jing shisha kan pelai lo jape bat kata ka jing shisha kalong ujisu haka donut jumpi ka jing kermen jang ka borom tengene duai terakhir kini ke por ka bambenta ngaduai na ka benda je gitu ki beri ki banget ki bepediang ya kini ke kubor bat ki basong tho baki don kam ya me haba ki pet saudong ka jengki ki itang ka jeng duk jeng kermen Andre minta turan tu pen pau ila dia haga jengem juga ni beriu. Bat haba me pen pau haki haga dur ga jenget. Minta haba ki kinget ke ka baki ki don kam hak ni ke klip matrai. Men pen pai pat ya kata ka baki ki ledu. Alada kim don ya ke jengkot jengkek minta ke jengkot jengkek kan long haga jengem juki ka baka jenget ke jengki ka don hamiken turai Jesu. Badang ke jenget barok ka long ga balak. Kajing penkiak, kajing pelat, kakamba, kajing suk, kajing kemen, bat kajing penim, kan jah kajing jengki, jengki taki banget. Kublai shibun gen turai ki kamba ke bami milat, ngit gen turai shibun ki ike baca hagan ke janmet, yau tahu banget pada kata banget. Kublai shibun turai, kublai shibun Yesus juga. Amen. Ublain kurku yepi, but ya snok tirengkat bangi man la ketiyo, hagan ke program ke jengi. Kanega di kapor ka jangpi, bado try. Who bless you, Amen.